Kagol bio oil, kaumpaniang kali kababahatam na kabantaki kali. Kabaduna artangka na kiwegi diesel, kaumpaniang kabakhuj bat kabompen jabo e kamariang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwegi umpaniang kali, katrekam habaro kijaj engine diesel, klaim dadon kampan penkala. Ka penjam berpenjalan Yakarta jom ke engine. Kalong shisha ka jingdu nong ka bakraw, na ka penta ka dong bat ka thain Ri-Bhoi, kumju na ka penta ka jelahi baro ka way, ha ka bangi du no iki bri ki bajudon ni ka mensim ban shimbenta, ha ki kam ban shakrila ne ban lebha, na ka penta ka imlang ka salang, kam tam ki baju shim ya ka benta ban lebha, ya ki bri ki badon ka jingdu na ha ka dukwat men. Kalalong shisha ka jing pen kendit, ya ka district hi baro ka way kam tam mi ki tu ki bri ki badon ni ka jingdu na ha ka dukwat men. Ya ka jing klat no ka bakan san jong usam larang ba, uba Ronal Malai, ha ka khat ar tarik ubanay no pra, ar hajar arpo. Uba Ronal Malai, bam kuai hadwa rublay, uba day uway na ki sam larang ba, uba jushim benta, ha ka banyarap, ya ki bri ki badon ka jingdu na ha ki dukwat men. Uniw sam larang ba, ula sengru ya ka kanhun, haus nam arajar khatsan, kabadai ka kanhun ka papai kerpang na ka benta ki bri ki badon ka jingdu na ka dukwat men. Kabajutip ka Association for Person Disabilities Ri-Bhoi District. Kabakhampla kalong ba uba Ronal, uday ubre ubamla banyu i, kumban su ong no ubamatla. Uni orang ba uladu no eka bor yu i ki khamat ki jong u, nadu karta ka pasan snem. Wadha ka jingbamla banyu iru, henrei uni orang ba ula shim ya ka lengkor, lane ka kamram pankit ban ba lang na ka benta ban pej, ban yarap iki bri ki badon jingtuna ka dekwat men. Uba Ronal Malai, ula khlat no hakarta ka balai pesan senam, la pendep eka jinglai on tem, ia ka met ka badang sa ka jong uba Ronal Malai, henen ka sengi khatlai tarik uno pra arhajar arpo, hau lum jintep balang Presbyterian Bhoi Rembong. Haka balawan ban sakhi ban li on tep, daki babun ki bri ki badon jingduna haka dekwat men, ba daki babun ngot ki Paidbah jong ka Ri-Bhoi District. To halor ka jingklat bakan san no jong usama Ronal Malai. Bani presiden jong kanika Association for Person with Disability Ri-Bhoi District. Kani ka jingklat bakan san no jong ha khatar tarik mulai no pra tapsnem. Kalong sya ka jingdu ka bakraw om tang yang ka sem jong nane ka bid batwan jong. Ndre ka nyidu nom hi kalong ka bakraw na mta kini ki para badna dokumen. Namar ha ka jingilam jong usama Ronal Malai. Hoi, olah daudi samla bomla bani iki khmat. Henrei udon pat kata kasap bakar pang, hak babangi nginam lak ban mudur. Nginam lak ban tip hadu pat no kata kasap bakar pang bang udon. Tengah ngadai kumu advisor. Jong kanika association, tinggal trei kumu mentala arsem lai senam. Tekai ke ba pelong, menega ke ba smupla. Hak jinglap jong akum uni usamla bami na ka Ri-Bhoi District. Kalong siya ke ba kanuksa ba hatam nakabenta kiwi pat ki nong jong Ri-Bhoi laban ong haka jelahi brokoi haka jingya linti haka jishakri nam tagine ki para badana dokumen haka jing shisha ke daw bal tulung nga bangan ngedem bentalang berkiro dari hawi naga jingja ke bakil kod ingai hak program ndai hadin panglali jak program lalap ngadang mut ba samla Ronal ude samla ba bit babiang git khotmet bomdan jidunai e henrei phose ude samla baduna hakilyang bakhman te hangni ngai i lengban nandu jong kete kesingi ngai i ke sap ki ba phlag badon haune samla wal ada umla bni ki khmat henrei tik tik ushim ya kata kelengkor kum unong ilam ban kit pan ba ya ke action jong tu ki para badon dunat khotmet kidan ki beduna kalian kekejan kidan beduna ka skor kidan beduna hak khmat kum ta terter tekai ke balang ngop ba kai ke basupla hak jingilam ju ba ula tik tik udon kata ke jing it ke baijan ya baro perkhot ki bedon hak ni asion ki it kerpang ni pej mentan ru kadang yo ikui ke mesin na tu ki bala duna tu kemet bala pha enga kilong ba jingklat jong ba Ronal dengi lalong kunsuan tengah hakan ke por ngong ki ba pinam dei banduk jikerman dei ai begini ki ai bro ki dei jing peniat bet jong blay wala da uba Ronal don shu bat ni dei nang ne smart indang teng bani trelang no ban pet ya ke action jo ki kita ki jang misim jong ai ki dengan shu itu ipi khandian usama Ronal wala don life sans nem karta tu ladu no hilagi jong khmat nduk nagdu karta ke bodon sansnem nag hadin maluyo eng ne jingpang
ke bagi khot jing pang yang bersih kani kalong kembali itu nagi bahing sem tenadu sansnem ladu noi lai jugi kman ten re ke bas solengo bat ke bas pelapat udai usamla bom judu jing kermen ha ke jing im ke jungu nadu ke por malai kendu bani terikam bodu ha kani ke association ke ba mu uhi ulaseng hopsnem arjas pa arjar khatsan kadau ke bal pulong yu ban seng nya kani ke association ru kadai ke jing sengau ke jungu kadai ke jing ta ka donut ke jungu ba u lap la ni wi bepun ki wi pat ki para badunat khotmet Ri-Bhoi district isya ino ben ha ke imlang salang isya ino ben ha ki snong ki tau dan ta ka dau kumbang ahi but u personally ngli makren ngalakli u kai ka dau ba Ronal bepilak sengi kan ga association kumbang itu do Ronal yang asimat kulong ba Paidbah lalu ka dau ke bang kulong bat sengi kan ke kulong ba ngini kit ya ba lem nya ka jing jom kini ki praduna komet jing te katahi kan na katahi ngila ya denti ban sekri ka basong pelaru kulong ba manla usnem kamut kata kamen sim ko jugo badon ho kulong ba ngide ban rekebe ya kan ke singi ka bakar pang ko jungki kata ka world disabled day te ban rekhe kan ke singi ka bakar pang jungki ru kam semut bagade kam ke basuk nama gidon ki jumbo shibun ki jilut jesep Henry Ronal ude samla bastat basyempang udon ke jingi dei nadu ki officer udon ke jingi dei nadu ki MLA udon ke jingi dei nadu ki nongilam sem halang kumta terter ke ke ba plah ke jing im ko ju kolong ba haman la wei pu wei breu ba ulej approach ne ulej kendu nam ta ki jin kam je keseng bun sinhi umju phaitli kumut ki don bi kita kamen sim menirap u ke dau ba pelong ki begini rap u hooj wala dau mi ki khman Henry ka ketin ka tlik ba Ukraine ka jinglong ka jiman itu ka toy kala pen kala ketik ya ka sim jung ki we kum bangaru belai bangadon lang bar kan keseng ka de ka jing ketik da ka jinglong ka jung uhin dah ka jing lap ka jung usama Ronal Malai umde usamla hoj la banong ba uduna ha kalyang ka khman hende hanga simet ngaken ba umdon kata ka jidona nama ka kam ka ba ule kalong ka ba kraw hadu ka mangi ki ba biang ka ha kalyang ka konmet ba biang pura ha baro ki benta ngimla aban le kumba le mo ngan sui tu ipi ka ulaseng ru ikanika association uloong ba kanika association jingi it does not mean bangini rap tang na mta kitu ibaduna department hendrai ngirung idon ka benta ka bakraw ban kentiu lang ya imlang salang ya chung suk chung sanya ka imlang salang ya ka roi ka pare ka bahamian ki jam ki ba ulale kumbang layu priang ula ban le ban yarap wat ya kitu ba mdon lokshu itu ki temen mta ka all age pension ulak ban penin ni keren seki office tik iyo ke jimetoi ne wat ada udon kata jina ha paling ka khman tekine hi ki kam ki bakraw ki balole kane ke jing khat bekensan jing kumbang longi pimentan kam semut ba ka jing du ke bakrawan long tangai ke sem ke jungki ka jing du hi long ya kini ki parat khot jungki badan hakne association ya ka shnong ka thau mat ya ka Ri-Bhoi district i brok we namar nganut benong ba lada ki priu ki badan ke khmat bani i lada ki pej ya ke jinglong jiman jong sama Ronal Malai kalau long kenuk sak ba hatam kumno bagi dang la bante banonra ki jing kala ha emlang salang te nakalian ke jonga simet ru halor kan ke jing khat jong sama Ronal ngala benong ba kalau long ke jing du ke bakraw baru si kata bonsen ha bangelit hakinu kino program ngasya yalam yu ngasya li shawi un laying teng kidon program ke beki khot inga ban aji keren ongru yeki bekin aji keren lem ya Ronal da keren ulong usamla ba pro ka jebing bala ban kentiu ke imlang salang udon ru kamen sim ban rat deng khong kini ki kian ki khalai udon kamen sim ban rat deng khong kumio drops hoi wala da mu i ki khman Henry kat kum ke je seu ju ke bala kata kum ka kiat ka drops ka khalai kum kini ru usai keren ha ki program bangi dem na pendu ngide bendon ke je terlang tenata kadau kan ke jing khat bakan san jonguhi kalau long sya ke jing du ke bakraw ya kan ke seng ke jungi kumju ro yang asimen na kami lenti ba wat ada umdon chu asla jong kan perthei hendai ki kam ki babha ki ba ulano sen yang nam ta ke bah kami atu ke lang sa lang nginya perto bangin ken mau si junomi u bangin nam la ban klet ki dinjat ba mu ulai lam ai ba wat ada umdon chu asla jong kan perthei ulale cakata kajaka ba blei lo pangkre Henry mau unang kerku kerdo national dan ba mangiru alne kiwi ru kin bod yak num sa ba paju nak mta bandon kata jikit kli ban trai nam ta ka bahamiat nam ta ka imlang salang kham tam ha kan ke por
syukuran sak kandiat nam ta kini para dunat khotmet badon kani ka association kumbakil pan pawi baro kil pan pawi nga ba lalu ngilalong konsel kajing klat bakan san jong Ronal kalalong sya kajing dunong ka bakrawi ki tena kaliang ka jong nga kentu nadu ka bor district nadu ka bor sarkar nadu kino mikmat nadu kino ilam snong kino ilam seng balang bangi dei bendon lem kata kamen sim ban kit ban ba ya ka action jo ki kiru ki de ki breu ki de ki jing thau ba pang jong ble lo thau ki haki bentang ba per ba ki don kata ki dona to wan la ka taru ke banga angnun ke banga apil si pa ba long ba ane haki ying ki sem la don manu bedon ki dona hakal yang kat khotmen inam dei ban iben ki hindring dei ban ai ka ju ka jing kemen nani dei ban tret ki ko bangi tret lem mi ki we kenang ba makiru kindon kata ka hok ban im asla jong ning perthe ta ka ju ko por kum ka sarkar kam deru ban phaikmat kerpang nam ta kini bedunat khotmen kum hinen gamit nganang page ka tu ka youtube ka bede spang we ba mala ubru bala de pas ke kelas 12 uhap ban item gaitar hang te po matran ini ki bro de ki jiduna haka ji sisa kum ka sarkar kala dei bendon ka jing perkhat ka kerpang nam ta ju ki ngam kren tang nam ta ki tu bedunat khotmen Ri-Bhoi district hendreng keren nam ta baro kitu badon ke jiduna khotmet haka meglia jungi haka jala jungi namar makiru gidon ko kumbangai i haki tu youtube golong ba kila bang ka kelas kerdan pila page yaki pihak Bynniaw pihak banjauman kasap ka bakar pang ka bakidan hende balete baka sarkar kam thau ita kilat kinti haka ji sia haka yang ga lat yo kami jamru kala di benbu kata special kota nam tajuki kang ba makiru kilong balong mangi kidon kam ne ka jingrap juki wai kidon kam ban kersyani kesem telada ka government lani ka sarkar lani kita ki bor nom ikman yu i ka jing ka jongki kamut ba makiru kinyo kenya kata hok ban imlang ane balong lem kum balong ki wi pat ki babiang hakat khotmen kam tam ngat stress hak bede berkakam ka jam ngam ongi gitu ki bam don ke kelas ka kerdan hendrei kam tam gitu bedon ke kelas ka kerdan ki balabit biang ka jana jistan kum ka sarkar ke ban phaikmat ken lagalong haka haman lagi district ki de bendon kita special kota hakal yang kayu kam ke jam joki tah kene ke por sasisin nga ai ku plero ya pi Ri-Bhoi news ngai skem baleng ba kane ga jimpin i jo pi kane ga benta hakab de ki jinya denti jong Ronal kan long ga jing ai simpan iki wei pat ki para jaj bendu jingi bangi don kata ga jingkit kli namar ko ong ka tin jong blei mo kata sien ma pile e wei ne para berit jonga pile ya kata ga de ka doktrin sele kata ga de kita ka phang ka bang anga sai kren haman lagi program ke bangidon bangidon program berkini ke bedunat khotmen namar boleh ladang ile ben kini kemun ile ben yo boleh ke tenata ka daw habangi im makan selanya perti hot ngilong ki bri ki bombyang ngidon ki jidona habaro ibenta hande wala kataru kum kita ki nong susnong lane kum kita ki para bri ngide ki bendon ka jesu nam ta ki we te kermen skemba nang ne skemaru kiwi ru ki badon sim ginang la ban kentiu om tang Ri-Bhoi district ende haman la ki district ha pok ka jelai bro kuwi klang bakine ki para badona dekat metro kinio ek ta ka jing kinio ek ta ka jing men kinio ek ta ka jing song suk song san ha ki ying ki sem la ne ha ki tong ki tau ma makiru kine ka dorlem kumbalong lem kuwi tetang de kin tin khulai shibon khulai se jaro